Kanongpo Town Shopping Complex jong ka Meghalaya Urban Development Authority. Kala long ka ketem jong kinong di kiat, di drugs, bat ki kam auria ba klempor klem samoy, hapadeng jong ka sornong po. Kibla shim kabu, ya ka jinglong kenja, bat jinglong lait lan, ban rung ban mi hapo ka ni kayo. Kijaka ki ba kelak ketem ki kam sniu ha ka ni kayo, kidei ka parking lot ka badan hakrum do jong kayo, lem bat ki katu kat ni ki mala, namar ka jingbom don ki briu, ki ban shong ha ki dukan ni ki stall, ki balashna ban penlong yo. Ka parking lot ka bala banyarung yami kat bamon ka de ka jaka ka ba ishir khaidu bat kani ka jaka kelas sata da ki jabo jaban bat ki bitor kiat nolor ka jinglait bar pathar jong ki briu hadu ba ka jaka kelas ma euting hikhan kamala balai bat ka bahalor du jong kani ka yo kala long kum ka lovers paradise ni ka paradise ki shijur nolor ki kam yashong di kiat bat ki wei ya kani ka jinglong jingman jong kani ka yo la lap ha ka jinglait jurip jong ka seng nyau trap youth council Ribhoi district lembat ki nong tho khubor ka Ribhoi hinne ka singin kong Halor kani ka jingshem ka HYC hapo ka jingyalam u secretary samla Tony Shela hadin ka jinglet jurip kilalit banbu da ka shithi ujor shau deputy commissioner ka district ba untuklar bat le ai no mardor bat dawaru badi ban pendat no da ki kor CCTV hakani ka jaka nolor ban penklanya kinong apahara nang bakan wanra ya ka jingsnganya hakani ka yo Halor ke jinglong klem akor ke jinglong inside mat ya ketika jaka kepada haka ground floor ke top floor ko jur hakikat tu kan gibenta ke jong ki kamera kepada hangtai apa nongpo tau shopping complex menta kasiru nak yang jongi ke paseng ngilayo banwan inspection ta hakaba ondang ilapo yang tu ngilap ya ki bilor kiat ta ki jabo jaban ki belapan kela ya ketua jaka kum ke dasben hakajing sisa ketua shopping complex kadai ke jaka ya dia tet la kadai ke jaka khaye Henry Pause katai ka jaka menta kala kum kawai na ka ketem yadi ya bam skobha kum kawai na ketem yele auria kum ta na kaliang jungi keseng menta kasngi walda ngimsyam layo ban ya kenduk badu DC jong ka Ribhoi dan ring layo ban kontak ya isa DC ti loong bai don ka meeting